jingko blai it aga kerteng ka jong Jesus Christ na kabenta jong pi baro ki viewers ki ba ju pet ye kani ka YouTube jong ka NTRC but let's say dan pe jong pi ki ba de ka sin ba ding kong ilaban subscribe ye kani ka YouTube fin yo ikobor man ka step but man ka por de kumtang in ye paino sha ka tin jo blai ka de ka por ka kubor bangan kren hap ding jongi ka long sha pang mynsiem jong ka Jesabel, the spirit of Jesabel ka ikani ka Jesabel but ka ikani ka mynsiem jong ka Jesabel wai no mynsiem mo badon ha ka Jesabel na ka kita benengkong di kisim kalau nong bakan riu ke dekat balai puai, laya tu ia ni baka Jesabel kadai ka kun jong mynsiem sidan. Kong kumni ti kumba kalalong penban ka kam ka basting ya u ban ya ikipop u Jeroboam u kono nebat ula syong kurim ya ka Jesabel ka kunu etbal usim kinong sidan baula le shakri yo bal baula mane ya u ne deus im ahab im jong ki Israel ula shim kurim ya ka Jesabel ka kon yo im sidan but ula le ban mane ya u bleba ka Jesabel kalala ban pengai ya u tengah jongka mynsiem ahab baun mani ya u bleba badai ke jinglong ba man jong ke Jesabel bad u tengah jongka mynsiem ahab kila penle pop ye ki kun Israel baro bakin kletno yo bleba em bad bakin mani ya u bleba ke Jesabel kala don ki nong tulpa saus pa san po mut ki jobal ki baga ju bam ja bat step bat meet bat ka bat sa saus pa ngut kita ki nong itu ulpa jong ubleba kini kilalong kita ki prophet Jobal ki baka Jesabel kala money bat kala shukri bat haka lenong kawakat raga dekat wasaupo na kabaning kong kisim kala jia babaro ki kun Israel kila mane blay ya ubal bau blay ula penmi yo Elijah de gopor ya kabauni yeng ban ya tu agi kun Israel sakanu pin yeng agi arjimot lada deu blay maneno yo blay la deu bal mane yo bal bat kala long ka jia pen ibor haulum Karmel Elijah la ong yo ahab jid mapi ki prophet jong ubal wan rahang ni ai kin tei ka tuan yaki kin bu ye ka ding kin bu ye ka jiknya bat ka ding kan wan na beneng mauru unle kumta bat ka nunu ka tuan ka ba ka ding kan wan hier na beneng kata ka dei ka tuan joblei baim Elijah la pede apu la pede yang ya kata jingong Elijah bat kila shna bat kila ilumlang bat kila ibu ya jingkinya bat kila duai kita ki prophet Job lebal and ray hadu janmi kading kam shom lawan kila otu kra tu kri ya la kamet kila dem kila shat pelun bat kila mani ha kata dur jongki bagading kan wan ray kam shom lawan Elijah la yeng ba la day khat artli ki mau bat ye ka duan la khat nang ikun Israel kin wan shijan bat baro kila yawan ban pet le shnai ka duan le ki mau khat artli ka kum ka tinu glai ba la bu ye ka ta ka jingkinya ba la pha the umru ye ta ka duan baro hadu ba kala dap baro saudong da ka la duai show blay bau blay la pen ham ye ka ding da ka duan ba ka ding la bam lu ye ki jingkinya ye ki mau ke la kala tpai ye ka la ka jit no
bat kilayo iya kabor joblay. Bat komtaw Elijah ula kemno iya kita ki noitul pa joblay bar. Bat ula ongi ki kun Israel ba kim kem ba ula letno shikawa kidran bat komta la peniap no iya ki baro antada u Elijah. Ya kani ngiyo i hagal lenong hagal baning kong sim kat pra sao po. Ngiyo i sika way pat kabaning kong isim kat kendai way adu lai. Ngiyo i no men sim jong ke Jesabel na du de kapor o men sim jong ke Jesabel ula wan ya kaban peniap no ya unong tul pa joblay u Elijah. Men sim jong ke Jesabel kalaya ula ya le persya ban penhir put ya unang tulpa joblay ban ya le persya ya ka ketin joblay ban ya le persya ya ka bor ka joblay tado mensim ke Jesabel unang no briu uba krens niu persya ki briu blay ba penput nam ki briu joblay lani uba krens niu lani uba muts niu lani uba les niu lani uba wan ban penjot noi ki briu joblay lani uba wan ya kaban tau ki buit ki lat ban pen sniutor ya ka kamu blay lani ya ka ta ka jing tre jo blay day sim jo ka Jesabel you done manu ki ba jumlin ban krenben ki ba jumlin ban kanto ki ba jumlin ya ka ban pen but nam sniu ya ki briu blay but you done ki no ki briu ki ba ju ya kren ban ju ya pen but nam sniu lani wat ban peniap ya ki tado mensim jo ke Jesabel. Shushu ngiyo iyang ni sa kawaypat. Ngiyo iyang ni sa kawaypat mensim jo ke Jesabel. Meneng kong gisim arpuwele nong kat menyaw du kat sao. Hakaba usim ahap utra jong ka. Ula ikwa iya kalengka jo nabat. Ban ula pantit. Nabat uang. Namla bandi ya kani kalengka nama degari kenti. Ahab umbamum di isu ke Jesabel ke keliau ahab balay usi mulai kumni wang balay nganom le namar ke tegal engka brisok ke bang kwa banyo nabot ai yang abatit ke Jesabel wang to bam to di ngan le manga barkai bagi Jesabel kala le kala penlong ke meeting jong kita men besan bagi nong yalam jong ki Israel bagi de ki play ball ringkat bagi saki setar ki balam ler persya yo nabat haba kila penlongi ke jingkinya bagila saki persya yo nabat la pen yapno yo nabat namar ka hukum jo ke Jesabel tambat yo kni ya ka lengkha jong u badala pen yap wong yo sim to bam to di sim ha pula kemen sibon namau la yo ya ka lengkha da ka puit senti jong ka tengah jo ke Jesabel para lok pe it Kamen-sim kabakwarha, kamen-sim kabakni jumor, kamen-sim kabapeniap priu, kabasyukor, kabalamler, kamen-sim kabakwa ia ke besniu, bat ia ke eke kabapaman, kabamdei ka hok, lene kabamdei hok ke jongkenti, kataga de umen-sim jo ke Jesabel, dan ki priu ke jumblin bantu, ban kri jumori ka lengka ka risau, ban kri jumor ya ki jingdon jingem jong ki weipat ban kri jumor ka yok ka kot jong ki weipat kalaban jia sipara kalaban jia ha ka kam ka jam kalaban jia ha ka shnong ka tau ki ba jukni jumor ya ka nongken ti jong no ban wat ban penyap kim salia utado men sim jong ka Jesabel men sim jong ka jingwarha men sim jong ka jing tok shukor sim jo ke jing peniap briu na mar kata ka jing kwa ka bamdei tado men sim jo ke Jesabel ha ka tin jo blai ka maning kom sim at wen nyu du khat sao la tu bao u aham u la lensha ka lengka un nabat bad hanta blai la pa yo Elijah ba un let ban om ko aham melodi no ia ladei ban le ia ka bersniu na marga ta ka dau ka jingput ia me kan long ba ia ka snam jo me on jlia da kiksau bat ia ka snam jo ka Jesabel on jlia da kiksau bat habala kren hang ta
o Ahab ola yo snow ele jawang iki kon jome baro hadin jome on pendu jat yaki baro ele o Ahab ola pan map no blay wong to ya menta khamat jome kanom jia Henry kan sajia din jome da shisha kala jia habau Ahab ola lek banila thama bersyai kinong shun ola riam disguise ya ledi haka dur kaba umdei usim Henry nong shun ola siap klumar yo knam lahap na terpeng jomu wong yo nong raatir jomu yalam no yanga la yalam yo ukit na kali kulai baru la yap no anta ya kasnam jomu la sait hagata ka jaka tagawa bagi so kilawan jilia ya kasnam jo Ahab om day tanggata ka Jesabel hadin bau Jehu ula wan bat long sim ula lenya kaban hiat ma bersyai ke Jesabel baga Jesabel kala don hajrom jong ka ying sim kala disguise la de kala ta kala pain hagi kmat hagi shelter haga dur jong ka kum ga dur jong ka nuti da ka disguise la de Jehu wang mano bandon bat nga tuai baga Jesabel kanom im menta benok ya kan jrong ki yunok ki badan hakata ka ying ki la nyet ya kan shabar bat kala pai ka khli bat ka met jong katang ka shinrong ka snam kala tu yang madan ki so ki la jelia ya ka snam juga Jesabel ka metsim juga Jesabel ka long ka bashir kai ha ka bau play umla ban tolerate ya kani lene ban ya sha ya kani ka metsim ka Jesabel kala yap aga jiap ka ba klemakor bat ka ba jaburam wa Ahab ola yap aga ti jong ginong shun ya ka snam yu ki la jelia dau so om shu tanggata nyo i ka tin jong play ka tu hak ban kong ki sim ar for way kan nyo do ar pun riu ka dei ka jing maham ka ba krayo sim maham andre snow tu bat ha ka ba ar ki sim kan dai la nong khot ning kong du khat sao u Jehu ambau la long sim ula lekum no ulam ben bana ke hima Israel hang no no ba bishem ki kun jo Ahab wan ra ya ka khli jong ki shanga bat bar wa na ka jakan ka ba kidon kila krai kli ya ki bat bar wa new pomut ki kun jo Ahab ki kun shrang jomu la krai kli bat la wan ra tang ka khli jong ki sha us Jehu im Jehu kata kapor bat kontai la sar bala pen kul ya ka yeng jo Ahab bat ka Jesabel haga bau play we are e ka jingbom man ka bau Ahab ulale bat ka Jesabel kalale ya ka ban pen le pop ya u Israel badru ya ka ban pen e ka ka jinglong boman ha ka jinglong ka ba klamdon ka jingburam ya no lani ka no ka jing perkat kata ka jing kwa bor kwa buram kwa spa ka ba kimdon jing salia ban peniap wat ya ka men simbriu kani de ka men sim jo ka Jesabel bat kani ka Jesabel ha ka kitab jing pen pau ka ba snosi ka long bahaga kitab jing pen pau anal try ola wan ban kren hau Yohanes syakani ka balang ka bala kren hang ni tongin ya pe ke e ka bajia ha kani ka balang kalenong ka ba ar ka dekhwat ka ba ar phau ka ong kumni kani de ka balang apot chiatera ka balang chiatera kala pediang ya ka Jesabel kalau pediang ia ke jikai ke Jesabel kam dei se dia ba ka wani de ka met joka Henry kalau pediang ia kam sim jo ke Jesabel ka balang chatera kalau pediang ia ke jikai jo ke Jesabel kalau pediang ia ke doctrine jo ke Jesabel kalau pediang ia ke jikai shong te rai jo ke Jesabel tongi dia pai hasau dong jongi don em ke ki balang ki ba pediang ya ke jikai ke Jesabel dan em ki Kristan ki bapian ya ke jikai juga Jesabel tong ini pe ke de jikai juga Jesabel kal lenong ka ba ad khot ba ar pho kong kum ni Henry nga don ka ni ka ba persya ya pa na ba pasya ya ka briu ka Jesabel
Kaba kot yaladi ka nong yatulpa. Yaladi ka kot ka nong yatulpa. Henry ka ta ka nong yatulpa. Kadon ka mynsiem jo ka Jesabel. Kalekom no, bat ka hikay, bat ka syukor, yik da ki syakri jo nga, ban klim si. Ka jing hikay ban klim, ka jing hikay ban klim si. Ka jing hikay ban syak ban le auria. Ban ya tarkot, ban ya klim, ban ya auria. Kata ka day ka mynsiem jo ka Jesabel. Nang tagong bat ban bam ye ki eke bla kenyai ki blai thau ka jing hikai ban bam ye ki eke bla kenyai ki blai thau kata ka dei ka mynsiem jo ka Jesabel ban bam ye ka eke ka bla khruai ban bam ye ka eke ka bla misnam la ne ka snam la ne ka bla shet ka snam la ne ka just dosnam la ne ka snir dosnam la ne ban di ban bam rengkat bat kesnam kata dia Jesabel bat ban klimsi ya kanele itu aga kam jadi apostle kabala mana kalau nong bakatsan kong la mana babaro ki balang jogi gentle kim dei ban bam kim dei ban klim kim dei ban bam ijing bam le kinyai play tau ka ba kerwai bat kesnam bat kata kani ke kabangi yo hakani ke por Day Lord jong kani ka benta baka ji kai jong ka Jesabel karung syaki bapun ki priu dan ki priu long le ayu ban bam ka ji kai ne ka tin play baro ka basang mom day ban bam day ban di ya ka nuru ka jing bam ka jing di what yo kwai tempo what you ka shun kwai tempo ka shun ka ba ktai ka met ka ba penjot ka biri ka secret ka smoke ka duma lemni ka kiat ki drops ki wine ki whiskey ki beer bat baro ki jindi ki basniu bat ki bapenong ka jing sniu ka met ya ki ni omla ban bang pila banong ka barung syapo kam lele tang mi syabar kata ka long ka ji syupor ka ba kraw na bar ba om syong la ai laisen ban penjot ya ka met ka jo briu de ki jing bam jing di ha ka bible Komta ngiyo ka ji kain jo ke Jesabel dan ki briu ki baskau scam ki ong oh what your pastor udi ubam oh what iki ki reunion ki le kumta oh what iki nong yalam jogi ki le kumta oh kata ka balang ka le kumta oh kata ka bang ka di mlele anong ye pi what compare ka no briu ne ka balang compare ya le di ne ka ktin blai ka balang siatera ka le sha ka ji yalam jong ka ji kai ka Jesabel kala klimsi bakala bam iki la kenya ka blai thau bakalong ka ji syukor ka ba kraw ya kita ki ba ngai tang ka balang bar ngala aya ka ya ba biang bakan yo kala ba mut te ka mon ban kala ba mut na kita ki ba klim jo ka akmi ngan bret ya ka jing thia ba ki ta ki ba klim ba ka jing shitom ba kraw la da ken nam kala ka ba mut na ki jing le jo ki play wai kala ban kala ba mut Henry la da pim kala ba mut on bread no ya ka syagata ka jing penjat ki ton shimon ki ji kai jo ke Jesabel ki balang ki pediang bat ka ba ki bangai matla ki pediang ya ka ta ka jing kai dei ka ni ka jing ka ba crow what yo up skong tu ko mynsiem ya ka ban kier bat ban penbek ya ka hima bat ka jing im jomu Henry le sha influence ha ka Jesabel ka tanga jomu bat do mynsiem jo ka Jesabel ka penjot ya ka hima ka penjot yo sim ka penjot ya ka balang ka penjot de ka ji kai ki ba bakla de ki nong hikai ba syukur de ki ta ki nong tulpa ki ba syukur de ki ta ki jing hikai ki ba bakla de ki ji hikai jo ki niam ki rukom de ki ji hikai jo ki pateng la pateng de ki ji hikai jong kita ki rukom ten rai ki ba bun ki ba persai ka ktin ublai bat ki ba penlong ki breu ban le pop da ka besuk na mar ki ong kam lele para lok bein what how mynsiem jo ka Jesabel ka jing ta jing pain bat ki jing le style le ne ki jing riam ki ba isher kai ya ka bala ya tu aga ktin ublai ka sedang na ka Jesabel bun ki ba fi isher kai kini ki jing chia ki wan ban chia ba ki breu ki klet no ban im bat ban le kat kom ka ktin jo blai but they hello jong kani
Idan gaman sumar wan syayu mensim jo ke Jesabel ban penjot ya ke balang. Apostol Petrus hukum maham ni nong ikai bersyukur, nong tulpa bersyukur, nong yalap bersyukur. Bat kita ki nong ikai ki bam dei ke kum tin jo belai kau ban penjot no. Wade ke ying ke sem ke ri jaj ben ri wat ke balang. Yo pila ham aganunu ke jikai ke babakla. Ka pila syutia Thai baga tanga pop, klem da perkat syuban kala bamut, pila snow hun bi snow bay, namar bala jule, namar ba ki way lu kile, namar ba kala long lem kum balong ki way, haka jing bam ding di ke jing em ke jing yat, ba ke jing kai ki ba kum kita, pim tip syuban wat, ya ka ktinu blay kum day ban wat, wan sya ka ktin jo blay, wan sya ka ktin jo blay, pediang ya ka ktin jo blay, kala ka bamut, ba anam bread no sya ka ding jong ka jing penjot ka ba bam jukot. Pai no mình sim cho cái Jesabel, sim cho cái chính là bor, bắt bor, kni bor, bắt mình sim cho cái chính penyap, mình sim cho cái chính pensniu, ya ki way bat, dan ki briu ki bas notenat ban penjot ban pensniu, wat ya ki bangai, wat ya ki briu ki balului ki balek ban pensautu bakla, ya ke bom day, ya ka ni to pai no, namaru mình sim cho cái Jesabel, udon nanta. Kadai ka kubor kadai ka por baru play udah kerku kerhai akan tu nam ta kitu ke biar snow ni kitinu play de perkat bat pusat ye ke ji kai bat kala ka bamut kat bau tribe dang ai kalat bangin kala ka bamut ka summary jong ka ni ke ji kai syapang umen sim jo ke Jesabel ka bani kong umen sim o persya ye ki briu jo play ubawat berpenjat pensniu beriu jo belai tadi mensim jo ke Jesabel. Kabar mensim jong kajing made belai tau bat kajing klimsi. Tadi mensim ke Jesabel. Mensim jo ke Jesabel udai uta uba luti uba kni jubor bat sakilam ler uba lek de kabor ye kenunu kabau kwa dei ban yo wat de kabor justi. Dari jubor justi hakata ke jingle jobu laban tien laban penbi jeno inu tambah day ban le wat ka lenti bom deru unle yeka bakata do mensim jo ke Jesabel mensim jo ke Jesabel do mensim uba penyap yo bri bom day hok ban yap uba salia ban penyap ban ben shitom yo bri bom day hok ban pen shitom mensim jo ke Jesabel udai utam uba kwa ike ke bam day hok ban kwa ka basni utang bau kwa ban le yeka pat ule yeka mensim jo ke Jesabel uba bam bar uba di yeke ke bam kut ka ba uong kam lele but what hagata ka balang ru le hikai bam lele di bam kan bamon ya ka basni ngo utari mensim Jesabel bo ong ban bam iki bom kut ki bala mana ka ktinu blai baka ni gede ka basang ka ni ka bom kut ka ni ka bom day ban bam ubam ye kata Bible le ka basyai ba ban bam ni ka snam kalong ka bom day do krawai ka basyu krawai ha ka du kom pat yap le su sniang su set sepo ba kom ta su yap khat ben mi snam ka ta kam long ka nu ka basyu krawai ka nu kaba peniap khan misna ni kata kaba klim ni kata bom kut kaba kenya ki blai tau kini haki ga ong kam lei ki ba mensim jong ka Jesabel de tau mensim jong ka sexual immorality ka jing im jong ka jing auria ka jing let bom man bom kut bat kita ke syongka syuman mensim jo ke Jesabel do mensim jo ke prostitute ki mensim jong ki du ki ba dimet ki ba penjot lati ki de ki tenuti auria ki du ki de ki mensim jo ke Jesabel mensim jo ke Jesabel de tau mensim oba hikai ki ege ba bakla na ka ktinu belai ki ba interpret bakla ya ka Bible ki ba batai bakla ya ka ktinu belai ki ba syukren ya ka jingkren klem da pe ya ka nong rim jo ka ktinu belai ki ba penyeng haka rukom jo ka dustur jong ka jing rai jo ka balang ka niam lene ki ba penyeng ya ka ta ka jing hikai haka rukom jong ka rukom briu pateng le pateng bat kum ta ter
Kini kidei ki mynsiem jong ke Jesabel. Blame ker khu ye pi ngan duai ni ka por. Try being a duai ker tenga yo Jesu. Dan kumanta ki dobi o snow ni ka tin jo me. Lada kila snow tu ba ki penret ai kin kala ka bamot. Kin pai shame kin yo ke jingem ka batumai. Ben kendu ye ki ma ye ki peniem ye ki. Bat ker khu ablay. Na duai ba men pen petman ye ki ji kai baro ki ba ki breu ki kai ka pertai. Ki kai ye ki social media ki ba kai ka balan bat ki ba yen hagata ka nomrim jo ka ji kai. Lada kam ye day ba ka tin jo me ben pai ka do anu jo ki shaka tin jo me. Shaka jingat ye me ko try. But I bakin kala ka bamot try bi na kay mynsiem jo ka Jesabel. Haga kerteng ka daw Jesu wa na Nazareth. Amen.